Kumno kumta? Mane ka ong la poi hangne. Mynta pat kam don. Ap ngan call shuwa ïa i. Hello. Hello. Shaei phi la don? Nga la don hangne. Kumno kumta haba nga ngam ïohi ïa phi? Oh, mut phi don hangtu jaka ba nga ruh ngam tip mo. To ap hangtu hi nga la wan. Ani ka ni re. Nga la wad phi naduh mynne ngam ïohi re. Mih? Okay. Mih nai pat. Nga mih nangtu. Ïa lang pynshai ini lei te. Kumno, la enjoy bha, sa ka juti ruh la ayu ne. Ka enjoy, ka enjoy ka jukut. Ano ka juti jong phi ka ma nga. Biang hi kan da ka da kut na kna ruh. Nalor ba nga isih bha te kynthei ban phong kine juti. Ta phi isih kumta te. Ta, ngan phong shuh naduh mynta. Nga tharai phi la enjoy bha kumta mynne te. Ïa nga ruh phi la klet. Nga da enjoy katno katno ruh. Ïa phi te. Sha khmat te nga la buh. Ngan ym klet ïa phi lano lano ruh. Really? Yes. Kano nga da sngewsih ba nga sngewsih ba nga ïoh samla kaba sngewsih ba nga kumta. Bad nga ruh kano nga sngewsih haba nga ïoh u samla uba ïeit ïa nga bad uba respect bha ïa nga. Respect. Kumno kumta nga respect haba nga lei man ka por nga pyndom beit ïa phi. Nga tip ba phi pyndom ïa nga. Tang ba nga tip pat ba phi shu pynshai te ïa nga. Bad nga tip pat ba phi ïeit ïa nga. Hooid, nga lei ngam lah shuh ban kheiñ, bad ngam lah shuh hi ruh ba ngan ïoh ba haduh katno nga ïeit ïa phi. Bad nga la dep ong em ïa phi ba ynda nga la dep shaniah ïa phi, ngan sa ai ka jingïeit ba shisha. Bad nga tharai phi ruh phin sa isih ïa nga ba nga la ïeit palat ïa phi. Ngan isih lei ïa phi. La kren kein lada phi ai ka jingïeit ba shisha kumta te. Jinglo ïa, nalor ka bynta ka la mih. Ïa. Ïa kan. Shane. Jingim ha pyrthei, tang ki jingeh, ada kun ngut shu kin ngan leh. Nga ïa pyrkhat. Hello, da phi? Dang leh aïu? Nga mut kylli kumne te ïa phi, nga mut ong phi don pisa ne em hangtu spah tyngka. Nga don hangne hajan ïing jong phi hi, nga mut leit sei sha ïew ruh nga thait te namar ba nga sngew ba ïong khlieh palat da ka daw. Nga mut leit sei noh lashai, ngan sa ai nga ïa phi lashai. Sa shu wan beit phi hangne hi kan, nga ap hangne hajan ïing jong phi hi. Hooid, to, to. Jingim ha pyrthei. Mut ban leh kumno ban trei nga. Ni te pisa ruh da kylli mut leh kumno. Jingthied jingthied kan. Okay. Nga mut thied duma. Duma? Kate ngam don da pisa. Em, nga shu kren kai. Te to hok ïa nga phi mut thied ïa. Mut thied jhur sha ïing te ka dang mut leit sei. Tang ba ngam don pisa te. Ta kan phi don em pisa. Don. Ta. Phi kheiñ beiñ ïa nga phi mut ba ngam don pisa. Peit nga don. Ni pisa nar suda ka mut. Hooid. Sai. 20. Puti. Shu ai beit shen ai te ni phi ruh. Phi sngap jar nga hap ban kheiñ namar mynne ïa nga phi ong 100 tyngka. Te nga hap kheiñ 100. To kloi. 60 tu. 40, 60, 70, 80, 90, 100. To, shim shu ai tam noh nga ïa phi 6 tyngka, long 106 tyngka, ngan thep ïa lade tang 5, tang 5 tyngka. Ani kane lei. Shu ai lut ïa phi baroh. Em, ngan sa ai noh ïa phi lashai kein. Tang ba ngam lehraiñ re, ngan leit thied jingthied pisa nar suda kumne. Phin lehraiñ na ïu, haba kane ruh ka dei ka pisa te. Te, shu buh kane dei pisa nar ka mut kam dei ne ka pisa. Ka dei kaei kane? Ka dei kein tang ba. Ka dei kein tang ba pisa ma kane ruh pisa nar te katne ne te da thep ha patlun ruh hloh hi ka patlun shibit. Ni, sa ai noh ni tam treh. Em, ai re. Ngan sa ai, ngan sa ai noh ïa phi lashai. Biang em. Biang. Nadine, ngam tip balei nga sngewkhia bha te ba ngan shaniah ïa phi ruh. Balei phi ong kumta? Nga ïeit ïa phi. Balei? Oh, balei? To. Sha. Hai, wan. Salah. Beit ha, phi ruh wat disturb ma ïoh kan blue ei ki khmat kan hap ei ki bidet ma. Phi mut ba nga salah, nga khlaiñ ma, beit. Ai, kren kai phi. Nga lei nga tieng phi. Tieng ïa. Te balei pat phi shu kham ne kham daw? Te haba nga kynmaw tu ka sngi ba phi ong ïa nga, ba phi shaniah ïa nga, te ka daw nga sngewdom. Shu kynmaw sa ki bym lah long ruh. Haba nga ong. Kumno da ong ïa phi kumta ruh. Phi sngew kumno, to pyrkhat phi. Te phi ruh phi la dei ba sngewthuh em, ba ha katu ka por ngam pat shaniah bha te phi. Ym dei kumta. Shaniah, shaniah. Nga ruh ngam shaniah shuh ïa phi, nga shaniah ïa phi, nga sngew kumba nga shaniah ïa phi kumta. To te wat ne ak lun than. Briew leh heh ruh dang leh kum khyllung. Te haba sngewdom. Nga leh kumno? Te shane phi, phi wat ju leh khyllung than, namar tang shi sngi sngi nga la hap ban leit noh shnong. Exam ruh la kut la sngi em. Oi. Te lada nga la leit ma nga shnong phin leh khyllung ïa na? Nga leit wat beit kein shnong sngi. Ani phin leit wat shnong te phin lap he. Nga map pynpli da ki briew, nga pynïeit da ki briew, nga da sa da jong ki. Kino phi leit wat ju heh nia than. Da ngam lap em, ngam thaw wat da pulit. Hei, pulit. Ngam sa wat leh ïa ki pulit haba nga khlem leh kano kano kam. Em, nga shu kwah wat ba ngam ïohi shuh kein. Haba nga kwah kynduh kwah ïohi em. Te lada ngam ïohi shuh te nga kwah wat da pulit. Tar ka dei hi. Tang ba ïa noh kein ngan leit pynban noh ïa phi namar nga ruh nga hap leit noh. Sa kawei ruh nalor ba nga dang ba ïong khlieh. Nga ruh kumjuh ba ïong khlieh. Shisien ruh ba ïong khlieh mynta ruh. Mynshisien lei phi ong kumne nga. Phi ong ba phi ktha ka kpoh, ka suk ka jabing. Te, kino phi ïa noh ïa. Ïa noh ïa. Shatei ne, shane ne. Shatei. Ïa.